Ai kublai khat do kari India hanen ka sngi rengkat ki umat thang ya ka Nightingale kari India ka Lata Mangeshkar. Ya soi kari Bangladesh bat kari India ya ka soskular ban thiet saus pa arpotali ki rel kit mar na kari India. Bat lapen long ya ka kiu ngiu shakliar ulum sopet neng hanen ka sngi. Hashwaban pai shiki kubor ki babnya ngenya shashkor ya ka ni ka jingpun bna ka badon kam. Kat ba ka jingpang COVID khat khandai ka lanang sa priang biang ha ka lengkari. Ngi kentui ki nong ngap jongi ban long ki bapikir bat ban lech sim tika pura bat ya weru ya ki wei ban le akumju kenthop ya ki khana samla ba hap deng khat san bat khat prasnem karta. Namar ka jing sa priang oknyang jingpang COVID thamai bala tip kumbu Omicron. La kerpat ya baro ban buat iki laitali ki jing batai ka kwat ka khia harum ban lait na ka jingma. Deng ya ka mask yang jengai na ki wei pat bat sait khuit bha ya la kikti bat ka durkman. Na ka benta ka jingtip ka pabnya halor COVID khat khandai pila ban phone haki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai hnyo phra not saun riu but iwei not hnyo san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not phra but iwei not hnyo non menta ngi phai sheki khubor ki babnya Kari India nen ka sngi kala ai kublai khat du rengkat ki umat thang ya ka kaitor bapau nam jong kari ka Lata Mangeshkar kabala jutip ru kum ka Nightingale kari India ka jinglej on thang ya ka ni kari ukraw kari kala long henen ka janmiet ha Shivaji Park Mumbai rengkat ka jing ai kublai ka be hap bat shongkun kat ekiri ukraw kari ya ka met jong ka Lata Mangeshkar latap da kalama kari India ha ka jingyaj on thang na Prabhu Kunj sha Shivaji Park bat kikenrem ki London kila kenthop ya umantri rang ba do kari kile dan rengkat ha ka ni kapor kani ka kaitor ka balapan sngo bhai ki pai kari baro ka wei da ka sur babang jongka kala khlat no hanin ka step ha karta ka ba khandai pu arsnem hadien ba ka thya pang ha hospital na do ka phratarek ukula lengkot menta usnem kum kadak buram ya kani kariu kraw kari ka sarkar India kala rai ban ai ka jing khublai khat du ka ba shongkun bat ka bai hap na ka banta ki jing shakri bakala ai lingba ki sur bathyang jongka ha ki jing ruai na ka banta arsngi kata ka hanriu bat nyau tarik urumphang kumta kini ki de hakini ki arsngi on penher ya kalama India hasitang udiang lama ha baro ki jalla kari India bat kin amdan kinu ki jing le sngo bha bala panya ka sarkar kum kadak ka jing songsi ya ka jing du no ya kani kariu kraw ki nong yalam na ki wei ki riru ki rapha ya ka khubor snaulam halor ka jingkhlat jong ka Melody Queen jong kari India kita ki kenthop ya u president bat ka menteri rang ba do kari Bangladesh u menteri rang ba do ka Sri Lanka u president ka Nepal ka US embassy hari India bat ki wei di Gishipai ka BSF Meghalaya Frontier kila nangyay biteng ya ka jingele bante la kam ki kam snio hakitain khaput bat hakani ka snisa jan baladep kila yo kem ya arngut kinong khai drug hajan ranikor Southwest Khasi Hills hakaba kila yo kurup ar hajar praspa san potali ki kuli pun buai naki katkom ka jinge thu kishipai BSF la ong ba kini arngut la yo kem na ka jaka ka baha hapo ka BSF BOP Barsura kat ba kidang shong hakakali arshaka banlei khai kini ki kuli sa Bangladesh la penchungdor ya kini ki kuli kumba 0.8 nyo lak tengka bat labu ejahar persha kini arngut ha thanat haranikor ka Indian Council of Agricultural Research ICAR omyam kalapenlong ya ka program ai jing hikai bat sam jing yarap shikinong ridok kha hari bhoi dangshen hakaba palat ya laiphongot kinong ridok kha kan thop ya khatsan ngot ki kan thei kilawan baneshim benta le thu ba khambun na kini kinong ridok kha ki dei ki bana krishnong umnyu khwan bat kishnong ki ba mar khap jongka yakani ka program lapenlong da ka Fisheries Section Division of Animal and Fisheries Science ringkat ka Division of Technology Assessment and Capacity Building jongka ICAR umyam kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka jingkiu sha ulum sopet beneng ka bala julong man usnam lapenlong da ka seng Khasi knie hanen ka sngi ringkat ka ngu kadam bat ka duwai ka phiran ya kani ka kiu pen ngiu la yashim benta da ki kattu kat ni ngut bat la lam khmat da ki nongkit kam ka jeli perkhat kam ka komiti utumen usan ki dikhat ka lum sopet beneng komiti nalor ki khmat nong yalam ka senrai Shillong bat jowai Hashwa ban kiu shakliar ulum sopet beneng ban penlong la penlong shwa ya ka ngu kadam
da utemen usan ha kerdop kebadan mar persya pat kepung umyam. Kari Bangladesh kan tiet saus pa arpau teli ki kali rel na kari India na kabenta bankit iki marba mardi. Haka bayadai bat kani laya soy ya ka saus kular hadhaka hanin kasngi hapdeng u project director jongka Bangladesh Railways Mizanur Rahman bat ka Hindustan Engineering and Industries Limited. Ya kani ka project ka basyongdor arspa lifeway klur haka pisa Bangla an pentrekam hapo ki arpo nyobnai nadu balaya soy ya ka kontrak. Kajing trekam ya kani ka project balakhat ka rolling stock operation improvement project anbay tingka da ka sarkar Bangladesh ringkat ka Asian Development Bank ADB. Lethu ba yakini ki rel kit mar on penon kam na ka benta ban kit khaw kit sbo kit mau kit dieng bat kiwe de bat namar kajing penon kam yaki kor ke babenta lethu ba kini ki rel ken pen poi yaki mar hakapor ka balingkot bha. Kaseng BJP ka kwa banya trai ringkat bat ka National People's Party ban pendu lat ya ka All India Trinamool Congress AITC na ka ban job ya ka nuka seat ha ka jingjit nong mi khmat thamai shaka yingdor bar thau ain ka Meghalaya ka ban sa Long House nem arhajar arpulai. Unong pet ya kaseng BJP ha Meghalaya UM Chuba Au ulaong ha ka kot kubuar Shillong Times ha ka singsat jan baladap ba ka NPP bat ka BJP ki ya trai lang ha ka sarkar pedeng bat kumju ru ha ka sarkar jela. Kumta kini baro ar kiseng kidai banya syong jingyalang banyak keren halor kumnu banya le persya ya ka AITC. Au ulaong ba ka AITC kadai ka nong yakon persya bakam klan ha ka election ka bansawan. Bat kumta ka BJP bat ka NPP kidai ban penklan ya ka jingya trailang jongki. Watla kalong ka badang kloy ban ong AA halor kani henry kaseng BJP kadang bu hakmat ya ka ka jing terwa uliat hu syu. Au ulaong ru ba umpat tepat ya ka jing sngau jong kaseng NPP halor kani ka benta. Ha ka bayadai ba ka jing jit nong mikmat thamai syaka yung dor bar thau an ka Manipur ladon kumbalai pukundai ngot ki kertong ki bladap bantap kerteng na ka benta ka wat ka baningkong jong ka election henin kasngi kentop ya menteri rang ba kani ka jela UN Biren Singh. Satang ars ngi lasa na kabenta ban tap kerteng ban yale ha kawat ka baningkong bat layo i bagi nong tap kerteng ru kilanang kiyo. Katarik khat do ban tap kerteng na kabenta ka election ha kawat ka baningkong kan kot lasai ka sngi. Na pedeng ki kertong baladap tap kerteng khat sangut ki na kaseng BJP prangut na ka National Congress henyangut na kaseng Janta Dal sangut na ka NPP sangut ki kertong shimet bat iway idai na ka Communist Party of India. Nakaliang ki kentai datang ka SKB nakaseng BJP kabla tap kerteng hadu menta. Ha ka bayadai bakajing tap kerteng na kabenta ka wat ka baar jong ka election 4 shimladon ba tap kerteng hadu menta. Katarik bakhat do ban tap kerteng na kabenta ka ni ka wat kan long ha ka khatway tarik menta ubnai. Katnat ka koi ka khya jong kari India kalethu henin kasngi baladap ban ai palat shispa anru pukundai klur saupun riu lak tali ki dos jong ka dawai tika covid khat khandai hakari India barok kawai lengba ka jing ai dawai tika ka badang ya shakhmat hakari menta lethu ru ba ki badang pang covid hakari menta ki dan palat khat arlak 8,000 ngut bat ka jing dan ki bakot na kani ka jing pang kalong khandai pesan point khandai iwei na ka shispa haba pai pat shakalong kaman na covid ha Meghalaya ladan shispa san po nyongut ke bali thammai ka jingpang covid khat khandai henen kasngi bat laispa laipun riungut ke bala kwat nakani ka jingpang baro ke badang pang covid ha ka jala menta ki dan 6000 sauspa an ripu arngut lethu ru baladan sangut ke bala khat na covid henen kasngi dakani ka jingdan ke bala khat na covid hadu menta ka jala kala kwat shaka 6000 sanspa saupun riungut Bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabajing nya sa ka Daily Station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka banbut pat ka khubor ka tin Pareng ha ka por prashteng. Kani kadai ka All India Radio Shillong.